Giju ya senyum ya ki khana tang jong ki pa to men jungi chapang kata jing don jong ki ta ki suit boy hakani ka ri ka si ba e jungi barkani ka khana tang jong ki kaju pen smek kaju pen su jer ki khana haba ki ju yi thu ya kum ki ni ki khana kuma ka ji banta ban le tip singi pan om shang pathar ya ki lum ki wa ba yo sha ra e hakita ki suit boy hatu kajing kali kalong padon sisa ni kita ki suit boy ki bari tengen sya kita ki nyemra hapo kari kasi ba e jungi perlok pantip kham sya pang kata kajing don jong kita ki suit boy tu menta ngin ngam jeliu sya ki thwei jong ki puris kam ukasi menendai jungi laong pachisin hakawai kapor menendai kulong kuma ladon kawai ki hima kabaying rasong itanat hakliar jong uwei ulum ubahe bat uba da itanat shisha ban pe na baro saudong ki liang jong kari kiwei ki hima ki para marjan bat kane ki hima barabor ki jukwa pan hier thma ya kane ki hima na mar ki jing bon karhai kak siar kerupa pat ki jing sbo ki jing bha ka khandeu ka chiap henry don uwei ru us lani ubasa nakaleng kari bala ban pen kelem ya ki kenro jong kane ke hima bar ki beriu jong kane ke hima ro kidai ki beriu ke beslor pat kim ju aili satya ya ki wei pat ki hima ba kin yo rong sha ka plau yeng jong us jong ki kumta habakis jong ki ne ki hima ba para marjan ki yo iya kani ki jing klan bat ke jing slur jong ki beriu kila sok but no ban ya hirma baro ya kane ke hima bat jin la da job ya ka kin saya sam paramaki ya kaspa kapeu ka kandau ka chiap baro jong kane ke hima kumta kapor ka singi kalapoy pakin ya hirma no ya kane ke hima bat hamar batang chus dang katma kane ke hima baruspa kam shem lala ka bor ban shan ya kita kinong shun ki bawan hier thma yaki kumta ha ka jing ye le ka bad ishar khai shisha ka kanro ba ker saudong yaka kala khlem no bat kinong shun kilas dang ban mai na phang ha ka jing ye le ka bajur us ubasan shar ya kane ka hima ulakalon yap no ha ka wait lam jong kinong shun bat ui no shadin ya ka tanga ba marwe jong u bat ka wei ka khon kan thei jong u ka tanga jong us ha ka ne ka por pa chia ka ne ka thama kala armet no bat ka pharshi ka baya tho lupa pa dei uni u khon u ba kan sakha un long us u bala ban pentali ya baro ka wei kari bat ka ne ka jing ya tho lupa ka ya tho chai ha ka ne ka sngi namar kinong shon kim shem la penyap ya kas patro ya kata ka khon benong kong jongka ka ba kerteng ka meitor uwe na kita gis ki bahir thma ya kane hima laong bahamar ba utang shumut ban mai ya kane gas bala armet kensan kemensian jong u ka dungsat nyet ya u da ka ching ba briu jongka kumta ban lach na ka wait lam bat na ki khmat jong ki wei pat kis uni us ula pha lek buri no ya kane kas ha ki sipai jong henry kat ba ki ni ki sipai ki dang yai lanti ha po ko we ka klau ko ba he ba ka meitor kala kum yo lek na ki ti jong kita ki sipai bat na mar ba ka dum ka beneng bat barben ka klau ki ni ki sipai ki le shu no ya ka hangta ha po ka ta ka klau ka meitor ka ba pli ha ka jing ting kam nang la ban le padha ka ni ka por ka meitor ka dang don kumba khat ars nem padha ka jing phet yap ka jongka kala la poya ka wei ka krem ka ba he bat ka ba chrong ba ka meitor klem ka jing bom ban se ka papli ka ha ban lek ban ri tngen yeladi ha ka ta ka krem tang ban lek na kti kita kinong shon pat dei hangta ka meitor ka le yo thia ngai klem ka no ka jing pen wit baro shimet enda la shai haba ka meitor ka la khina bathia kada i phala ban yo badon ke batap nep yaka
kat ba kadang yok thia menen ka met Henry ka bapli kadang mut bayok le se dei ki wei pat ki breu ki bawan ri tingen na kata ka krem kumta haba ka pet shane shatai kam shem le yo I yano ro kala shutarai no bayok le se ki le mi no shabar jong ka krem kumta makaru kala let mi shabar bat enda kala poi shabar kala lap ban yala de happo ka klau ba ka klau san ka ba kam pat ju poi meno ro Klem dala ban mudur ya ka ka balajia ha ka menen ka sngi ka meitor kala yai lenti lai sngi lai met ban poi beng sha ka hima la jong ban yo ya ka balajia ya ka yeng ka sem jong ka Henry ka bapla ka long bahamat ka step ba ka khina bathia ka lap ha sanda jong ka bam ka di ka babiang bat ka badang shulap I Henry haba ka pet shane sha taipat Panyo manu ita ibawan ay bam ay sayaka. Kam siyem layo satia. Bat kani kalapan lengo si saya ka meitor hadu kata. Henry wala kataro ka meitor kaya ya kalenti klem kanu kajing ting ne kajing siya. Kadehi la kalong sa kumnoro pan poy sila yeng banyo da kikman ya ka kabalajia ya ka yeng kasem jongka. Lai sngi lai men ka meitor kala yai lenti hapok jong ka klau bat ha ka balai men kala lek poi hajan ka kanro jong ka hima bat ka ka baka yo shapok ka kanro ka pensuk jer je ka met jong ka baro shirin yeng ka hima ka bachisin ka sngi ka bajudai ka hima jong ka jing sok ka jing sain menta ka dap tang da ka jing yam breu ka bala riu shao ha ki sao dong ki kanro mau Hakamadan ma balathia yap da kispa ngot ki riu nong ya pom jong baro arliang ki hima kameitor kala yat lamwir shane shatai perlikwat ya kamet yap jong kupa badhadin katu kat nipor kala lap ya kamet yap jong kupa jong ka lemde bat ki wei ki nong ya pom baslur jong ki hima kumta da ka bor berit kameitor kala tan ya kamet yap jong kupa bat kala lek ya lam ya ka Shaka palau yeng jong ka yeng sim bat hangta kalati ya ka thliu ban tep burom ya ka met patangsa enda kala dep ban tep ya ka met kupa ka meitor kala lech chala ka yeng sim bat enda kala poi hangta kala shim ya ka wat lam ka ba shubu hajan jing thia jong ka badai ru ka wat lam ka ba ukpa jong ka u ai ya ka bat hakti ka bat ya ka wat lam lembat ki umat ki bajau na ki kmat jongka kameitor kalamut pan shimno yala ka jong ka ching im Henry hamar ba katang shumut ban mic ki urundang jongka nang ta na bari jongka kamra yeng lami uwei ubreu uba kampat juyo manoro une udai ubalang kot Henry ubakam temen bat kadur kmat jong kerenyeng keriyot jong ka kamper pan yaki wei ki breu kameitor hamar bakatang shuyo ka yeng na basyong joy bat kalabat hitriang ya ka white lam kum katak pan ong ba dei pan janshu une ubreu haba uyo bakameitor ka syating ulale manle kum basyu ong ba shem lamut ban panyap ya ka ne ban le ka basniu ka kren hipat da ka tin snong jong ka meitor bat ka ni kala nang penlengo shu ya ka meitor ka kana ka papli bat kala kali na padai ni ma bawan ai bam ai di ya ka men ba kadang yai lamwir hapo ka klau une ubreu ula samrke bat ula ong ha oi padai ma balada jin ba udon ka jingmut ka basniu ya ka ula penyap no yaka hakapor bakadang yo thia hapo ka krem jong kameitor kala kali na babalai ule bha yaka ukwa ayu naka une ubreu ula samrki biang pat ul ong haka pa shem la kwa naka Henry usukwa tang banyarap yaka namar ba uda isen shisha yaka papli Une ubreu udai uta ubangi snyaw ngiu banyo snyaw ya kerteng. Une udai kusut boy.
Bat ka kerteng jong u kadai usinor. Udon kerenyeng kebatang lai pro Kichkor jong u ki keryeng sejrong. Par ki kemat jong u ki su'le kum kisla kejat jong kesengi. Wat la udon kerenyeng kebe ima ban peng. Bat kedur kemat kebe ima. Henry udon pat kemensen kepesngur. Bat kebapalay. Bat haba kamaitor kayo iya kene kejing long baha jong usinor. Kala pendem no yala ka white lam. Bat hangta kala yam snyo pangnod ya baro ka way kahima. Namar ba omdon shu ya kamaitor kahima. Usinor ulalay yalam no ya ka siya krem jong u. Bat day na do kata kapor kamaitor kasa kasyong bat usinor. Bat hangta hapo ka krem sa jong u. Ustang banika ya ka ya baro ki an ki kanon. Ya baro ki tin ki thli jong ki priu. Bat ru udahi ka ya ka bakumno ban mat ya ka white lam. Ya ki hima jong ka maitor lasan syar da uway na kisim ki bahir tma ya ka. Bat uta usim uday usim luhoy. Usim luhoy uday usim ubarunar haduk kata-kata. Ya ki briu ki kena kentay ki basa jong ki hima udah nyew ben haduk kata-kata. Bat omtang ya kata ya ki jaka ki puta ki babon jong ki hima ula dep de lut sya ki way pat ki hima. Wala bunsin ki briu jong ki hima ki batangsa. Ki lestang ban ya ki hiat ma ya u Henry kim syam lala setia. Ki briu ki yam ki snyopang kadok not. Ban yo iya ka ka balajia ha ka hima ka bajulong ka hima jong ka jingsok. Bat suki kata ka jing ya tho lupa kalastang long kum ka jing thok ha ka jing im ka jong ki. Henry wat la kataru ki babon ki dang yai ap ki dang yai duwai ki dang yai kmi lenti. Baci sen kesngi kin selaj na kane ka jing sya le beng ka jing sya le ijot. Ya keburom kesurom ki kena ki kentei babli. Deparlok kajing ya thu kana jong kebenta ke benongkong syapang usinor bat kamaitor. Benta kalapoy siya kabakot. Ngin sa petengpat ya kebenta kebaar ha kaway pat kapor. Kublay shibon.